Ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ki longkmie kiba don hapoh ka Raid Marmain ha Ri Bhoi bad khamtam eh ïa kito kiba im na ka thaiñ jaiñ. Namar ki la ïoh ban plie paidbah ïa kawei ka ïing kaba la pynlong kum ka jaka ba kin ïoh ban pyndonkam ha ka kam thaiñ jaiñ. Kata hadien ba la bun bun snem kim shym la ïoh ban pyntreikam ïa kata ka ïing namar ka jingbym pat biang ki tiar ki tar. Haba plie ïa kata ka ïing la sakhi da ka jingdon lang u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, u Bah Richard Marbaniang, Officer Cooperative Society Nongpoh, ka Kong Virian Shida Bey, Secretary ka Raid Marmain Cooperative Society Khulia, ki rangbah shnong lem bad ki riew rangbah jong kata ka thaiñ. Ïa kata ka ïing ban pynlong jaka thaiñ jaiñ la pynïaid da ka Raid Marmain Women Cooperative Society bad lyngba kata ka jaka thaiñ jaiñ la khmih lynti ba kin sa don bun ki longkmie kiba lah ban pynmih ïa shibun ki jaiñ kiba thaiñ da ki kti bad kaba long ruh ka jingmyntoi ki spah ngut ki longkmie hapoh kata ka thaiñ. Kane ka society kaba ngi kynduh mynta ka sngi hangne lyngba ki nongïalam ki jong ki, Raid Marmain Women Multipurpose Society. Haba ki wan ban ïakynduh ïa nga ha katu ka sngi, ngan phla ïa phi ba katno nga dap ïa ki sngewkmen bad nga sngew ba ki ummat jong nga ki jaw haba ngi sngew ïa ka kum batai ïa ki, ïa ki kam. Namar ki don shibun ki society kiba la seng hapoh kane ka ri jong ngi, dei tang khyndiat eh kiba treikam bad kiba pynurlong ïa ka jingmut ki jong ki. Dei kane ka dei kawei ka society kiba trei shitom. Bad shaphang kane ka society nga la ju ïohsngew teng mynshuwa ki maheh lypa ki la ju ïathuh khana shaphang kane ka society. Bad ha ka por kaba nga la shimti kum MLA, haba ki wan ban ïakynduh, nga la kylli ki jur ki jingkylli ïa ki kam jong kane ka society. Kaei ki kam ki la leh, kaei ki contribution ki jong ki, katno ki la pynlong pisa, bad kumta. Bad kaba pynmynsaw mynsiem ka long ba kine ki nongtrei ki ong ba ngi la don ka pisa, ngi don ka saving account kaba ngi kynshew na kaba ngi trei para ngi ïa die ki jaiñ, ngi thaiñ ki jaiñ, ngi kiwei kiwei ki kam rep, ngi ki pyrshang ban trei lyngba ka society. Bad ki don ka fund kaba ki la kynshew. Ngan ym ïathuh ïa phi katno ki don, tang ïa nga ki la ïathuh. Ngi don katta ki ong ka pisa, ngi dang donkam ki jingïarap. Ngam nang ban ong em, ngam nang ban ong em ïa phi. Ka don ka kyntien kaba ki ong, you deserve then demand. Long kine, i dei ban ai jingïarap, phin sa ïoh ïa ki jingïarap.